Khublei ïa phi baroh ki paralok jong ngi kiba peit ïa ka channel ka jong ngi, kata The Helpers. Te sa shisien pat nga ai khublei ïa U Blei namar ka jingkyrkhu baroh ba u la theh sei halor jong ngi ha kaba ngi la lah ban leh bun ki kam babha. Te mynta kane ka kynti ngi ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit bad subscribe ïa ka channel ka jong ngi. Te mynta ha kane ka por ngin pyni sha phi ïa kawei ka longïing kaba shong ba sah ha Mawsiatkhnam, ka longïing kaba mad ïa bun bah ki jingeh bad ki jingjynjar kaba pynlong tad haduh u pud ba ka hynmen jong kane ka ïing kan hap ban kit ïa ka lyngkor kaba khia. Bad haba ym lah shuh ban kit, ka la hap ban leit buh noh ïa ki lai ngut ki para jong ka sha ka jaka ri khunswet, khnang ba kin ïoh ïa ka jaka sah bad kaba biang bad kaba paka na ka bynta jong ki. Paralok, ngi la poi hangne ka ïing ba ngi ïoh ai jingïarap mynta ka sngi. Te kane ka don ha Mawlai, Mawsiatkhnam. Te ïai don bad ngi haduh ba kut kane ka video. Ïa don san ngut. Phi dei shipa? Ïam na ba? Ïam na ba, i kong te ba bud ïa men kat sa balik. Chana i kong teu. Oh, phi. Ka khon ksew ba heh duh jong nga. Khon ksew ba heh duh tam jong phi. Oh, khon ksew na. Nei ba katu, da la ngut don sa te ïa. Ha, Jaïaw sa. Sa ïa la ngut kynthei. Oh, la ngut kynthei, Jaïaw. Sa ngut ba kane. Shynrang ar. Shong, shong. Ana kena kan ai. Shong shim shim na. Te ine i dei i ïong di ksiew jong phi ong mi. Te ha kaba nyngkong hi ngi sngew ban ai nguh ïa U Blei mo, uba la plie ta ka lad ka lynti ïa ngi ba ngin ïashem ïa phi. Te dei lyngba ka jingïalam lynti jong U Blei hi mo ngi la lah ban poi hangne ka ïing ka sem ka jong phi, dei ka jingphah jong u hi lehse, dei ka jingkyrkhu jong u hi ruh na bynta jong phi. Te shu ïathuh sa kong kong, katno ngut shipara phi don? Hynriew ngut. Te ki dei kine baroh ar ngut ne? Te sa lai ngut pa sha? Sha jaka ri khunswet. Te khyndiat mo, hato phi long ban ïathuh, balei kum ka jinglong briew ong sngewthuh te khamtam ïa ki para la jong mo ba ngin phah shaduh sha jaka ri khunswet te ka don te ka jingktah. Te khyndiat kaei ka daw mo ba phi hap ban phah shata te? Ta mo da ha ïing pat te da la ïa bun te kyrshan ko la shu le. Te long da shatu pat te long la lait pynsih na la jong kham don nongïarap te long tam. Da don nongïarap pat te long ïa i ruh kham suk eh. Da la ïa bun pat ha ïing te ngi jynjar eh i ba don syrei mei da hap leit bylla marwei marwei kumne te pisa tang ïa ngi plie skur tang ïa da don ha ïing baroh khoit. Ka daw kin ngi la leit buh ngi shatei te ngi plie skur noh tang ngi sa arngut ha ïing. Long tang ma i jingbylla kynthei te jingïoh ruh ba duna da ba ïoh ha u kum ïoh lem kiwi ruh long pher. I pat te bylla kynthei te jynjar ban ïoh te ong leit buh ngi shatei kin shatei pat long donkam re ban siew ïa te long. Te ma sa ïa. Da ha ïing ruh jingnang jingstad ruh ïoh shuh re. La ïa bun te ma plie tang ïa na. Da shatei pat la ïoh jingnang jingstad la ïoh jinghikai. Kawei hi tang na ka daw kaba ym lah re mo ban phah skul. Kawei hi tang na kata ka daw hi ban siew ban phah ïa la ki jong ki para. Ta kin sngew sngewsih hei da leit buh shatei ni ei shuh re mo man ka sngi da ha ïing pat tang na. Leh mo jynjar pat te. Hooid kumba phi ong da mo ngi sngewthuh hi. Ban ong ban shu khamtam bylla kynthei phi ong mo. Te ka la ïa ita hynriew ngut shipara te, ngeit skhem ba kata ruh ka dei ka jingplie lad plie lynti jong U Blei te. Ka dang bha shibun phi don kum kata ka jingmut mo mei. Ka bha shibun namar ba phi don ha ka jaka kaba shngaiñ. Khamtam ka jingnang jingstad ruh lehse na tu ki lah ban ïoh. Te kata hi kawei, da kheiñ ïa kata ka dei ka jingïalam lynti jong U Blei hi mo. Te ngi kum ki briew lei te ngi hap ban pdiang ïa ka jingïalam lynti jong U Blei hi. Te phi trei aïu beit man ka sngi? Ïa bylla hei, ïa te katba ïa ïoh hei, katba ai ki bro ïa lei. Katba shah kam. Te kiba phi phah skul mynta ki dei kine arngut. Oh, ngi sa arngut. Ba ïathuh kyrteng sa, phi kyrteng kumno? Ïa kumno? Khraw. Ïa tu ïa se. Ba khraw ïa. Phi pat ba ba? Phi ban silang. Phi ïa leh tip sngi ne em? Ïa tu. Ha? Ïa tu. Phi leh tip sngi ne da kait ne? Leh tip sngi. Leh tip sngi barabor mo, peit i kong kong. I kong kong, i bylla shitom tang ban ïoh phah skul ïa phi. Te da phi leh tip sngi ma phi. Peit shane sa ba ba. Leh tip sngi ïohsngew. Phi ruh mo ba ba mo. Kong kong i bylla shitom tang ban phah skul ïa phi. Ba i ïeit ïa phi. Te da phi da kait noh phi te kong kong te i la sngewsih te. Leh tip sngi mo. Te ïathuh i ba ba phi kwah aïu? Ha? Lehraiñ ïa i ba ba. Te khyndiat phi ong i ni mi ïeit i pang phi don beit ha jingshitom mo mi ïeit. Ni te la shu beit kumne la snem la 6 snem mynta la shu beit. 6 snem la shu beit kumne. La jynjar namar te nga no. Namar kim ïoh shuh ban leh kat ka kum ka lynti jong ki ban leh kin. Te halor ka duk ka shah ka duk ka rangli. Te ïa sah konsian. Te la jynjar em. La jynjar kar kin bang la long kumne. Te ka mut ïa i mi ïeit phi dang pyndih dawai um. Mi ïeit. Tre dih dawai shuh mynta. Dawai shuh. Shai te shipor ngi shai shem bha ngi ki khon la li bha tam tap ong ini sngew. Jem shuh ira sngewrap shuh ira la slem te ong ini kan ïoh dih dawai shuh. Ba ka siat te. Ïa pynbor hei ki khon tang ba. Tre shuh. Te ong kumno mo. U Blei hi ba stad, U Blei hi mo ba lam lynti ïa ki briew. Te shu don bok ba i kong kong i dang don te mi ïeit. I dang lah ban peit lem ïa ki para. Khamtam ïa phi ruh mo pdeng ka met kaba shitom ruh hynrei i la ri la sumar te ïa phi. Te ai nguh ïa U Blei hi ba la phah i kong kong mo ban long kumta i rishot jong ka ïing ka sem. Te i ïathuh khyndiat sa i mei i pa jong phi pat kumno. Ni de thuh shipang i mei de. I mei i ruh ba sa kylla khlad dien mynta long u lok te ba sa long kumne. Ba sa ïap i dien u lok ba leh beiñ u lok te ka dang. Sa kylla dien te i mei i shait khlaiñ ni te ma di jur pat jingleh beiñ u lok te mo. Ka mut i pa jong phi kan. De ruh pa trai ruh di pa khynnah. Di ba leh beiñ u lok ba shoh ba dat te mo. I pa jong kane la. La khlad i pa ngi te ïoh pa khynnah kin. Te ïoh pa khynnah ma, ïoh pa da pa khynnah ruh. Leh beiñ te. Jynjar i ngi shu khon. Ka mut. Ka mut ka jingkhlad jong i mei phi kam dei na kano kano ka daw. Dei na kano kano ka daw, dei na ka daw ba leh beiñ u lok te. Ka dei tang na ka daw ka jingleh beiñ jong ta pa khynnah jong phi kan. Te sngewsynei ban tip ïa kata ka dei jinglong briew te para mynsiem briew khamtam ka dei kaei kaei ka bym lah ban pdiang te. Khamtam i mei jong phi i la don ïa phi sia kum ki khun. Te kum uta u pa khynnah pat da kheiñ ïa ka liang u la long noh kum u briew ba nabar te. Kumno ym don ka mynsiem pyrkhat para mynsiem briew mo kum shu ong noh. Te ha jingim briew da ka ñiar ban shem kum kita. Ha jingim jong ngi ki briew kan kham ñiar khamtam ha ri Khasi jong ngi. Kham ñiar ban shem ïa kita ba na kita ki daw hap ban poi sha ka jingïakhlad para mynsiem te. Te ka dei kaei kaba ym lah ban pdiang. Te kita ki para jong phi mynta kumno phi shu leit peit ïa ki? Oh, shu leit. Ki wan ïeng ruh ei teng teng shisien shisien mynta ki la wan sha ïing. Shu wan ïeng beit. Te kine kiba phi phah skul mynta ki shong klas aïu? Ne klas, iwei to klas KG, ne klas 3. Klas 3 bad klas KG. Phi phah leit skul ne shnong hi? Oh, shu. Te khyndiat mo. Ban ong ban ïa pyrkhat halor jong kata ong ngi sngew dei ban ai nguh ïa U Blei hi nyngkong da. Namar ba u dang pynlong te ïa phi kumne, u dang pynlong ïa i mei ïeit jong phi kumne, dang pynlong ïa ki para jong phi kumne. Te ka dei ka jingïalam lynti jong u hi. Te kaba donkam hi te buh barabor ka jingduwai ha U Blei. Lada phi kynmaw hi nyngkong ïa U Blei te un ym ïeh noh ïa phi. Hooid phi lah ban long khunswet ha kane ka pyrthei mo, tang ba ha khmat jong U Blei te phin ym long khunswet lada lei lei ruh. Te phi shu duwai ne em kong kong? Te khyndiat te ïathuh ïa ngi khyndiat kaei ka jingeh kaba phi shem mo, khamtam phi ri ïa i mei ïeit, ba pdeng ka jingshitom ïa ki para lehse mo. Kane ka jingwan jong ngi kam dei tang ba ma ngi ngi lah ban ïarap ïa phi. Hynrei ngi lei te ngi dei tang ka nuksa te na bynta kiwei. Ïa kiwei ki nang don da ka mynsiem, ki nang leh bha shuh shuh na ka bynta jong phi kein. Ïathuh khyndiat kiei kiba phi sngew jynjar, sngew shem jingeh. Tang ma i ba duk te kwah hi jingïarap mo, da don ba ïarap ki burom tu te kwah hi kein tang. Don te. Shai, don hi kumta ba shai wan teng tiang. Sien lano ki sniam te don hi ba wan. Te, lei ruh mo. Te ngeit skhem ba kane ka jingwan jong ngi ruh mo. Da la long than kum ngi ruh mat isih hi bro. Ym dei hi ruh ban ong kumta. Ai, ki don bun kum kita ki briew ruh mo, hynrei ki don ruh shibun pat ki briew kiba don ka mynsiem isynei na ka bynta kiba duk ba suk. Na ka bynta kiba shem jingjynjar mo. Ym baroh ha pyrthei kiba long kumjuh mynsiem briew. Te ngeit skhem kein kawei ka liang buh ka jingduwai ha U Blei, buh nang ai ka met kaba koit ba khiah. Lada don ha ka met kaba koit ba khiah, te ngeit skhem ba phi ruh phin nang kham sting hi ka jingmut jingpyrkhat. Ne ban ong ha ka liang ka kamai kajih ruh kan kham ïarap shibun kein ïa phi da phi lait na ka jingpang jingshitom te. Te ngeit skhem ba kane ka jingwan jong ngi ruh kan ym kut re tang kumne. Ngeit skhem ba lyngba kane ka jingwan jong ngi te ngi kin dang don kein kita ki briew kiba sngewsynei sngewlem lem na bynta jong phi. Te nga ngeit skhem kin sa don hi kum kita. Te, ngi buh ka jingkyrpad mo ïa kiba don kata ka mynsiem ba kin sngewbha. Te, khyndiat te kumban shu ong hi buh barabor ka jingduwai tang kata hi. Te da phi leit bylla kumto i mei ïeit phi ïeit ban marwei beit. Hap i ka i marwei se para la i leit skul te. Skul kine da shong marwei. I ba duk shong ha ïing peit i mei ïeit da mo mano pat bym seng jam. Hap i ka i he. Por la ïa wan skul ni se para te la shngaiñ he da ba dang i skul la nga li bylla te la shong marwei he. Ong pynlong skul ruh, sngewsih, i ba dang ïarit, i nang skwah nang sdang te. Ka dei hi ba, da sngewsih he, mi ïeit teng tiang da la shong marwei ha ïing mo. Kwah he ban don ba i ki khon tang ba. Leh kumno i pat ka jingduk te hap ïa bylla shitom. Te da kheiñ kawei ka liang da phi don ka mynsiem kaba bha tam kein na ka bynta ki para. Phim dei ban ong hooid ïa ka jingduk te ka mynsiem briew kan don beit te jingsngew ïa ki para, hynrei phim dei ban pynsngew than ïa kata ka jingsngew. Te ka dei ka jingstad ka jong phi hi ba phi buh na kita ki para mo. Lada phi shu ïeh kumne ha ïing lei te phin ym lah hi ban peit tang da la ki khmat. Phin ym lah te phin kyrshan skul tang ïano hi. Kata hi kawei te. Te nai ju don hi rta ka jingsngew, U Blei un pyntngen ïa phi mo. Taki wish po. Te paralok, ka jingïaid lynti ka jong ngi ba mynta ka sngi ka la poi sha kaba kut. Te nga buh ka jingkyrpad khnang ïa phi baroh khoit kiba peit ïa kane ka video ne kito ki bym pat peit ruh, sngewbha ba phin ïa support lang ïa ngi. Khnang ba kane ka jingïaid lynti ka jong ngi kan ym kut tang shiteng por. Te support ïa ngi da kaba like, share and subscribe. Khublei shibun.